Ba nga te nga sngewkmen palat ïa ka jingphet ka jong Dr. Mukul Sangma. Ki paidbah jong nga ha ka constituency ha ka por ba phet i Dr. Mukul Sangma, nga leit ha kawei ka shnong ban pynlong meeting. Ki ong to ngin ïa thap kti ba la phet Dr. Mukul Sangma. Namar balei? Namar baroh shi katta ki ong ba ngi ïeit ïa ka Congress hynrei ngi isih ïa u Mukul. Ngi ruh ngin ïa thap kti lang kane ka por ba la phet Dr. Mukul. Dei na kata, hadien nangta ki don sa ki hynriew ngut, san ngut ki MLA jong ka seng Congress kiba la phet na ka seng Congress. Ki MLA jong ka seng Congress kiba long briew man briew, kiba la don ka kyrdan, kiba la bat ha ka position kaba pher kaba pher. Ynda ba ki la sngewbit sngewbiang, ki ïehnoh ïa ka seng Congress. Nga marwei bad ha Ri Bhoi District ngim khuslai ba ki phet kine ki nongïalam ki jong ngi. Ngi kren shaphang ka jingïeit jaitbynriew. Balei Bah Charles um ïeit jaitbynriew? Lada u don ha ka National People's Party, phi ong ba um ïeit jaitbynriew shuh. Ïeit jaitbynriew. Ba kano ba long ha kane ka sngi, ym pat don u MLA ha Mawhati constituency uba da lade hi ha ka history jong ka Mawhati u leit da lade ha Karbi Anglong arsien tang ki bnai ba la dep na ka bynta ki paidbah ha Mawhati. Ka jingdon jong nga ha ka National People's Party, Sir, ka burom, ngin ïa trei lang bad phi. Kano kano ka rai ngin sa shim nangne shakhmat na ka bynta ka jingpha jong ki paidbah ha ka constituency.